Kaseng New Trip Youth Council HYC Kalaberngem ban Sathat Madan Yabaro ki kerteng jong ki he ki han bat ki pulit ke jela ki badon kti hakikam khayi drugs ne yarap ya ki nong khayi drugs kan sapoi kapor ba kaseng kan Sathat Madan ya ki kerteng ki he ki han newat ki pulit ki badon kti hakakam khayi drugs ne yarap ya ki nong khayi drugs hapo ka jela Mikhalaya jongi ong presiden ka HYC u samla roy kupar senrem uni u nongelam ka HYC ulakren ya kani ha ka jinglech senran ya u general secretary u samla Isak Bazayamoj u balasha khot hajir ha ka sinangkong ha ki pulit ka ranja police station namar ka jingkenra bat jingkem nong khai drugs ha u banai balala la ban kreu ba ha ka shtarik unai lor ka HYC kalayo kem ya laingot ki nong khai drugs ha ranja bat ki pulit habayo jingtip kilalech shakane kajaka bantuklar bat chimtiru ya kine kibriu harkat bat drugs uba ka HYC katmu bantang namar ka jingbompoy sha ka jingis tu jingmut ki pulit kilakan touch sendon ban chimti ya kine kinong khai drugs ya usamla Isak lapangat ha kisau teliki kendon an katkum ka ijahar balamudui da uwei usop inspektor jong kerja police station halor ka ni u presiden ke HYC ulathe teng ya ki bor pulit bat ong ba ka ni ka jing persang ban pengat kendon an ya ki nong yelam kaseng kan empat ken randin ni pentron setia ya ka jing temu jong kaseng ban rat dengkong ya u drugs napo ka imlang salang kani kan senang ai muslim shu ya ki nong yelam bat ki rekod ba ki tresitom harengkat ka jing persan lang jong upat ba ulong nakaliang jong kilong kami kibalik senran ya usamla Isak Basay Majru kilakan thok jor ya kane ke jingkot hajir bat ong balada ki pulit kile hubne ya kinong yelam seng halang kibami ban yakun persya ya drugs kane kan ai mensim bat perchlu shu ya kinong khayi drugs ban penrung ya drugs ha ka imlang salang